crippling. I understand this. You might not appreciate it. लगा माय गॉड, लेकिन मेरा खून खोल, एक बेटी का बाप हूँ। आप सोचिए ना, अपने ही स्टेट में, अपने ही घर में हम अपने जान के लिए भाग रहे। अगर मोदी जी दोबारा प्रधानमंत्री बन गए, Hadian bola sakhi ya kajing elek ka basir kai ba po ka Manipur bat kumju ka jisa la ben ye ki thai kuki ha ka ba arun ki thai kuki ki la sap nya lingkhud mala sa le be jad dusman ha ki pai bor mai tai u Akshay Kumar u khlam la chuban set khlam da pen pau ya kajing isnai ya kajing sosi halor ki te ki kam baman ha ki ba ki mai tai ki la le ya ki te ki arun ki thai kuki na pedang ki celebrities la ne kita ki aktor aktris Bollywood ki bapau nam hang ne po kari India bat kumju po perthai tang arwat ki balapen i ka jing solam bat kran ai halor ka jing jia po ka jela Manipur bat kita kin thob ya kajal ka bala kran ai halor ka jing bamler chung Narendra Modi ha ka bola sinsyari kari India ka kajal ka lak chung Ajay Devgan haki ni ki bnai ki bala dep kala ang bakari India jengi hadu kan ne ka salang ka sami ka jing kulmar kadai namar bala sya sinsyar haki break baduna ka jing nang jing start Henry haba pai pa chakne ka video ha ka bala viral ki social media ka bala kran du Akshay Kumar ula tho apa Twitter account jong ula ang ba kendit shisha bat ima shisha ban pe ya ka video ha ka bala I ya ki kentai kuki arngot ki bala sala ben ha po ka jela Manipur ngakermen bagi ni ki break blale ne kambaman ken ngat aka an ka jing penstam ka ba jor badu kata ta ba hadu bakin datngat bat kinom len chu season ban le kum kini ki jai kam percaya ki kentai kai gini ka jing jia ha ka bakin ki celebrities kum juru ki politician ngelenget ki lakran halor kini ka jing jia ka bla sapriang kinsan men ka sngi ka khat kendai trik benai Julai usnam arjar arpulai ling baka social media Twitter Kena ke jingjia kadai ba arut ki thai kuki ki bala shala dusman shala jot ha ki pai ba mai tai ha ka ba ki lara ki ki arut ki thai kuki ha po ki surak ba ring video artat yaki kine ki arut ki thai kuki kawai ka bala sau post nam karta bat kawai pat ka badang ar post nam karta ki la syara ha ki pai bor ki pai mai tai ha ki ki jaka ba leira po pentor bat shala be jat da ulan ha ki ki senrang mai tai ki badan po ka ki jaka Susuru ka balang kendit halor kene ka jing syak penyaling khoj kita ki thai kuki kalang ba kene ka jing jia kala jia ar benai menchua kata hu benai me ka sautarik usnam arajar arpulai hendrai kene ka video pa kadang sapriang viral menta marah ka baidai bagane ka jing jia ka Supreme Court jangari India ru kala Bitar Club bat ka Supreme Court kala ang baka sarkar India ka sarkar Manipur kumju ki pulet jaga jela Manipur ki dai ban thwet bat le stam bat kamar dor kita ki reo runar ki ba dan ketiban le yakum kita ki jai kam balda kim le balada kim yo kita ki reo baman ka Supreme Court ka ang bakan wan rong hi apa kata jela Manipur bakan le yaki ki badan kam dan ta ki pai ba nang sang snang Susuru kita lang khabar kle thu aden kle yo ben interview kini ki arun ki thai kuki ki bala shala bejat kini ki arun ki thai kuki kle thu bat ke ba pensa yo sngo pensa kendit chisha kini ki arun ki thai kuki ki laang bahak teka sautari ubnai me usnam arajar arphulai ka jingjia ha ka baki meite ki lawan ban lenshap ya ka teka snong jiki ki thai kuki ya ka bala tip karteng kum taka kong kopi ki pai bhor meite ki lawan jiki teka snong kum si benta ban pen julor ki snong ki thau chung ki kuki bat pen ya bru ya kuki dayo kini ki arun ki le thu baki la phat ki khlau ki bajengai kum bakat to kat ne na ka teka snong Henry hakateka jingwan gitu ki pai ba meite ki pulet chakateka thobal police station ru kilwan mi chakateka jaka pat kilwan tor ru khantam chakateki jaka khlau hadin bagi layo jing tep baki dan kini ki arun ki thai kuki ha ki thai ki jaka khlau ki pulet lara na kini ki arun ki thai kuki pat ha ka jing leira ki pulet bat mu bali raj po police station Poi mars tenglenti ha ka jaka badan kini ki meite ki pulet kila IT penban kini ki arun ki thai kuki ha ki pai ba meite bat kum ta ki pai ba meite kila ra da ka masuk kila pelau leng khoi kila patar ki janji ki thai kuki bat kila le bejat yoki bat ha ka bai dei bagane ka jingjia ki ki arun ki thai kuki ki balasha le bejat kila pendap FIR ha po ki pulet Manipur hi kata hakat pratrik ubnai me usnam araja arpulai Henry ka balong lengo bat sngosi kalang baki pulet chakate ke jela Manipur ki klem le ai ya kane ke jingjia nadu kita ki por Henry dei arta hadu mentah hadin bakane ke video kelas yang viral haki social media ki pulet chakate jela Manipur mentah kila trai borba dan yo akam ya kita ki runat
Ban mentaka sengihi ki pulit jaga jela Manipur kli ban Kiamsha ya une uwei ubalara ban yalam ya katika thai kuki ban ya une ubre ulat tep kerteng kumuta u hoiram Herodas mai tei ubal live ars nam karta berbadai na po katika senang peci awang leikai bat ki pulit mentaru kidang tuat susu ya ki beri ke badan keti ha katika kambaman